Singapore kumu local amali jongka 17 North Long constituency habari barki issue jong inong song sinong hangte po tham yo molong ngakwa ban penpa wa ban kren e namar I have every right kum local amali banganya budin klem song thai kumba shwa election jong ni arjar pulai ngarang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi borokoi kanung khimilanti ba yanga kumu kertong atau kepor banglik ban yuk kejat komut anum compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor kham tam me government kadon hok ayu kabasisir kasi ngitip ba all land belong to the people. Bila ai pat nak ta kajaka sa government ban pendongkam nam ta ban serve yang ipai ba. Reho bang ipai pat habade bar kani kajingja po thami molong kabanginang khimilanti ba kan poino sa kata ka solution rega ba sumsi kalong ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki system balit no lami kajing khain ba sispa phrapo saw ki longyeng ken pen kerja nang tu na po thami molong sa po municipal quarter kamamut sispa ar po phra ki dei na po municipal bat san phun rio ki dei na ki weipat ki other department nrei ka ba sulingo pat manta kalami kaneka lai saupuar families henry larang ya khen nya taka baki ai kijing khen go makipau lai spa saupuar families kabamut basa shispa phrapusa basa shispa sanpupra ki families etc kinsrang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sem kalong ba bale ki breu ki jongi ki pelong ko minong songwai halaka jongkari belengim pendongkam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi dei banang ban deal bal kita ki nong songwai kabang aku apan pau ni kalong jingdo nong ko bakrau larangi phai po sor langi phai sa po ki border dang kindat por ha kani ka 6 differences ha ka jipen bet ka first phase ha ka border jong assam an mekhalia kumba r phokhandai square kilometer kata ka dei ka jaka ka bahab po khana para pilang kata kalalik ei sapo asam bat mentapat ngai iba sarkar ngamong tangi ba prestun marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sarkari brokoi ke MDA 1 mensua pa ka MDA 2 ka dei ka ju bat hangni ngai bala kular pa ban ai sa 1.4 acre bale kei hadukat no ko ba mangi indon na takajing susung nam takiwei pat kini gidi tang kinong tre jong sarkar kabang aku an berpengen mau kum lokal mali nangi sakmat imdin penong kamsyu Harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong songsnong hapo them yo mulong tiga banga bu ya kata kajing keli sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni koi laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kinong songwai live as it is nokam ban kata ye ap baka VPP kan wan ka bor ban ngin le la ka jong kamram namaringi la pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing we should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing tigai mo ko ang panpaw hangni how uniu amantau snam hi habre ni ka ju ki issue nilayo ka jing kular ha bangai ba hadian ba high court ada ai order ya po ka government lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendrai ki percha mantau snam tide halo tanong rem hau panai arpo hau panai me khat artrik arjar pulai mantau snam ngabu ka deadline ya ga government bangamut ban le ye ngamdei takaktian doi takakam hendrai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahaban refrain no ila dia namar bangi bakani kalong ka bakham dong kampat nagabanta kisamla tenmar takadaw ngan perken mau beng pai ba nakaway election du election MDC ka bade ka dual post arjar khanrio hadu bade ka by election jong ka arjar arpuway hadu bade ka election arjar arpulai kani ka ju ka government kalong bakin penkriya no ya kini gi nong song snong po thami mulong ka susi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani gijing ya kendo ani khandet singi kalong ba kiong ba
ken sa penkerya no daga ba ay biang taka 1.4 acre ya kini kinong song sinong maybe kani kala banday sa koi par ka jing penbit baka election MDC bat MP do hajan kani nga ko ban kren daga jing sokya baki pai ba kini ban soto baki ta baro ki baparta nakapor skapor baki persya ni ki issue ken soba ban comments ban react manginom la ban long ni dei ki try sinong ni dei ki trying ban ni hablong rukum ki trying habangi dei ban soto rukum no ban ya deal ban kita kinong songwai titani ken tina kalyang jonga nginang yepet bagi nang budin yani ki issue kulay sibon